The next gen Tata Tiago. Dual tone interior, dual smartphone deck but wireless charger, blind view monitor, pakiway. Tek kum ki kaliram, hagador ke bejam, tak sao point rewlak. Just wow. Together we achieve, together we can fly, reaching for the sky. Swkh University, Meghalaya. The all-new Banalari Nexa showroom is now open at Mauyongrim near ISBT. Explore premium Nexa cars, book your favorite, and take a test drive. Nexa. Create, inspire. Laipan Ngut Nongïalehkai Badminton kibala sa ajiet haka Southwest Castles District Badminton Association. Kinsa mikman yaga Southwest Castles District haka State Badminton Championship aja pun riu kaba sau puwe kaban salong nanduk apun riu terik haduk apun dai terik nailar aja pun riu hanong Stan West Castles District. Kini kilai pun riu ngut Nongïalehkai kila sa ajiet hadin ke jingla jongki ban peniye kisap bakidan kabala pelong dangshan dak association. Kung gajing ay mensiam bakajing kerku kedro Nongïalehkai ka Southwest Castles District Badminton Association kala pelong gajing lang belingkot ha office jong block development officer makurwat siana di blank daka jingedan lang u vice chairman jong ka Southwest Castles District Badminton Association uba elbok wanyang u general secretary jong ka association uba TD walang kinongkit kam jong ka association kikimi kikpa pakilai pun rengut Nongïalehkai kibala sa ajian Babak kibidi vice chairman jong ka association ke jongi jong ka Southwest Castles District Badminton Association di mangahni komu general secretary ngayang nam tak association ipenlong yang kene ke program kene ke send off program ke ba nimpa ki kena ki jungi ban represent ke district sya ke 41st state badminton championship ke menlong sya nong strength haki tarik afun rew hadu apo kena te ha ke ban kong ya so ban yang so ba kamta mi ki pa ki badan kene ke por ki official ki coach ki jongi but kamta me ya ki life on reward ki players ki jongi ki banlai nation bata ha ka 41st state badminton championship te ha bani kong as ngau ban congratulate ya ki khna ki jongi ki ki young players ki ba layo ban sha jet na ka district level ka bangi kun ka association ki layo ban penlong ka district level tinggal lero ka selection te ki kini ki bi yang hang ni mata ki de ki bala sha jet ban lek represent ya ka district ke jongi hang tai hanong stein na ka banta ka state championship ti shikiten nga kwa banong ba kani kamde kanum ko tang ka selection henry kani kanang pen bon su ap ya ka ta responsibility happy wana perkhat ba tambang la sha jet ngala so bang ngala so men ti henry ka responsibility happy manda kanang kambon but kata ka buram ka pidai berwadra ya ka district ka jongi te ka bani ko ngai ngasngo ban kan tui pi hang ne ka long ba pidai ban long discipline pidai ban barabor pidai ban long discipline la ka long ha code lane off code ro te nga ai khuble ro pi na ma ba phila treshitam hakini kisngi ki bala dem phila practice phila compete phila improve ki skill ki jong pi mau hakini kisngi ki bol barok ki balalino bat pila poi hando kane ka benta kan level ban sha jet ban kala play ka opportunity ka jompi ban present ya ka district ka jongi nang ta shu ngakwaru e ka ban penken mau yi phi ka lomba ha philet hangte wat num ting la ne wat num ting ya yo opponent u jompi ken bet ba opponent u jompi ulong players kum ma phi ti phide ben let hang tai le kai ka jing le kai ka balong ka de ka natural game ka jong phi give your best but ya khon bet each and every point phide ben ya khon ai ka ta ka ba phatam ka jong phi wat num khuslai la da phi ram la ni phi job ro re ka ba kong san ka long ba phide ben le kai na do ka man same but wat num ken sting wat tam ka we ka point ro ti ha ka ju ka poro ngasnoi ka ben ai khuble ya ki me ki pa nang tai ki school ki bala jupan slor yala jong ki khna ki khon ki ti bat ban poi ha kanu hadu kane ka banta ban let ban represent ya ka district ka jungi ngai khuble ro ye ki coach ki bala ai ka por ya ka bor ka jungi ban hikai ki khna ka jungi hot bala ki stadium ki jungi ki pat biang ngidam don tang ki stadium ki baret ki banan tang ka single court
hamokorak kumjo but hamolong ber kumjo rai wala kataru ki place ke juni kila yaisha kila adjust ya kita ki jimbombiang ki infrastructure ki rai poi hadu kane ka benta nga ai kuble nam ta ki coach ki bla treshitom na kane nam ta kane ka Nongïalehkai bangin sayo banda ya simbata hang tai ka nong stan nam ta kan ban support ba pilet hang tai kini ban support iway ya iway lada place jong him ta Nongïalehkai kini ban ai ke kini ban encourage yaki kini ban ai min sim yaki ma lada ujak na ai min sim chu ba lada urang barabor kini ban dan hasan da jong ki wat num ino wat tang iway ro man ba way player ulong equally important ma te hakaba khadu ngasngoy kaban pha ap da ka jingku kerdo kum ka association ma te ngilaya treshitam kum ka association ban penbiang ap te wat name thole se kidan ti jingduna hang ni hang tai te nginget skamba nang ni sakmat nang la nang penbiang kampen ba su ap te ngi ip ka jingku kerdo le hang tai le kai met badminton the wish you all the very best nam ta kan ke championship hada lupitri salar Nadun khai thích con bây là tông xoay nga cái dia pa cái smil de chit ko Ili mem yor ain gini con me Pai upon class ten chong tangga college stage nem yo Lẹ mày để stage này này tăng người còn web tí tu. Jadi kasi em ngay kami sarang ay mo na. This time. pinai wan ai bam snyai bam sien ai ta papacho families to that rules right for it Ông ném vụ qua nhà khmat đó vụ tê tàu tràn bò rừng khlev Hey, pass your first division ah. Oh, babe. Congratulations, Thank you, babe.